Ha ka jingïalehkai Indian Premier League hapdeng ka LSG pyrshah ïa ka CSK. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka CSK ka la jop ïa ka toss bad ka la ailad ïa ka LSG ban tied nyngkong. Ha ka pali tied jong ka LSG ki rangtied jong ka ki la lah ban ïalehkai bha, ha kaba ki la lah ban kamai haduh 203 runs bad hap phra wicket na ki 20 over. Haba ngi phai pat sha ka pali tied jong ka CSK, wat la ka thong ba la buh da ka LSG ka la kham bun, hynrei ki rangtied jong ka ki khlem duh jingkyrmen, ha kaba ki la lah ban kamai haduh 208 runs bad hap san wicket na ki 19.5 over. Bad ka CSK ka la lah ban pynliem ïa ka LSG da san wicket. Bad lyngba kane ka jingjop ka CSK ka la kiew sha ka kyrdan kaba san ha ka miej ïakheiñ point, katba ka LSG ka la duh ban rung sha ka play-off. Ha kawei pat ka jingïalehkai IPL hapdeng ka Mumbai Indians pyrshah ïa ka RCB. Ha kane ka jingïalehkai ka RCB ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem salit ïa ka Mumbai Indians da ar wicket ha ka bol ba khatduh jong ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka jingjop ka RCB ka la kiew sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point, katba ka Mumbai Indians lyngba kane ka nam rem ka la duh ban rung sha ka play-off. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka North East United pyrshah ïa ka Chennaiyin. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka North East United ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem suk ïa ka Chennaiyin haduh saw la kawei. Ha kawei pat ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Kerala Blaster pyrshah ïa ka Mohammedan. Ha kane ka jingïalehkai ka Kerala Blaster ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Mohammedan da lai la kawei. Ha ka jingïalehkai Indian Football League hapdeng ka Sreenidi Deccan pyrshah ïa ka Shillong Lajong. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka jingïakhaid baroh artylli ki kynhun ki ïakhur mar 22 points na ki 12 tylli ki jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai Argentine Primera Division round of 16 hapdeng ka Rosario Central pyrshah ïa ka Independent. Ha kane ka jingïalehkai ka kynhun ïalehkai jong Di Maria ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Independent da lai la kawei. Bad ha kane ka jingïalehkai u Di Maria u la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka Rosario Central. Ha ka jingïalehkai Brasileiro hapdeng ka Santos FC pyrshah ïa ka Bragantino. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka kynhun ïalehkai jong Neymar ka Santos ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Bragantino da ar la not. Bad ha kane ka jingïalehkai u Neymar u la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka Santos FC.